Yero itrai tengah song yu blay bala play biang ngai kala dek ban sam shapi ka ktien ka jo blay ka bangla dek ban share ka ni ka jaka bon ba ki ji kai ka bangla dek ban hikai henda nga klem shemla yo kala ban sam shapi namar pang bun kam herikin diat na ka benta jeng gitu ki ba wan ban keren ba yang ba nga anga nga play ka ktien jo blay ki YouTube kalong bangan ka mai pisa tela da kata ka jing keren ka jong pi kami ada bat kajing ya ke jonga te pihak ajing kenya kamat joble pilalong tik kum kiti parisi arsap kabakang ya kabanyalap ya ke gospel pikang ya kabanyalap ya ke gospel baba ong banga kamai pisah na kani ke YouTube kaktian joble ke ong ba uba tray udah hok banyo la kabam wat kumbang la de pelai ya ke video ru bakalong ba ngalai na kakam ke business ke jonga ke babiang ya bangat syong hani klem painong repi la shiwan balong mau jingtut pikang ke gospel ban bakan yar katu kan ni banai kala pen long yang abang ang nganam share show apa YouTube hendrai na ka benta jung kini ki bawan ban wo dong ki wan ban bisni yang kumnu an stop no na ka benta jung itu pat ki batrang ban yo ai kaktien ke jo play ya ka gospel di belap hakan kuno ke bentaru la benal pakai newspaper la benal panel la benal pakai kot la benal kuno ke bentaru rena ubda jong pi ong ba nga kamai pisan pa kan ke YouTube te hada bentaru klem sim la yo watang sinayaru bun ka jing pelut ke banga pelut ka ben pelat ya ka video ndai ba shu pelat kum tu klem dalut pisah ban yo pisah ro kalong ban hap submit ki kot kisla ba bun rukom te ban hadu kataru ka view kena de ban poi de kiki lak ban yo ai kataru ban hadu mentawa tang sinayar ngam yo anrai pi ong banga ngapala YouTube kalau bangan kamai pisa te ngai i gamba de ma pi kang ka gospel bakanam yo ban yalap de pi ki antichrist ki bakang ba on yo ban penya wood ban yo ban yalap wood ya gospel link ba ki social media tena ka benta jong pi ka papi perang don ka por kala ka bamut namar ka ni ka ji kai ka bangan hi kai menta ha ka por ka ba yedei bat ka jing long ka jing im ka jong pi ki ba soitan uyo ban penan ka me pi ba pi yo pi sha bo soitan en pelong ya pi ki ambassador ke jong u tumbang la de banyala patu basngish pang kam lu bar ki nong raktin sim kan dia hang ni ngapa bangan cuai namar ka hatu kasingi kamyo ban yalap lut namar bo mensim klem sim la yalam hari menta la yalam bangan keren ya kani takadawan keren hakani ka benta ka don ar point hindringan sim tai ka point ka baning kong ka ba ar mar ka jrong mar ka jelap ka jonga bon sin wa jelap ka long shikan ta rengai i ba hangni bala da pelai da ka film te ka view ka poi be ki po haja da pelai da ka jing hikai pat ai i tang san hajar palak natang i ka khamduna like na tong hatu kasingi ka ba ya la pa mod pran bangas ngau si sayo blending ba jong ko tu ka jing ya la pa mod pran ki ba arngut ki transgender ki wan ban IT bon ba ki brew ki pen be la ka jong ka jing im tinga songu u blay hoai nga ya pen ka jing pen jong ko tu ba la de ban ya la handai ka tu kampalong ka bangan sa elap nang ne syakmat pilawan pet yang banga ta lipstick yang ni yang pakai syakri ke jong blay kam dei banta lipstick te ngata te nak banta jong pipat amar babun ki kenthei hi kita lipstick te pipat ki ba onga ba kum ka syakri jo blay ngam dei banta lipstick ngata yang bangam dei ka syakri jo blay te pipat ki bata pi ki syakri jong no jong Jezebel syakri jong no jong syaitan syakri jong no jong antichrist lada ka kenthei kan ta lipstick ta no mano ta no hijrah kata ka jeng keli ka bang ban keli nak benta jeng itu pakai bom ta tapi orang ngate bom juta ngam ju phong patlun ngam ju le kani katai te ngang noi pi wale parisi arsap lada ka penstonat pi ba pi pinam ta ya ceprang bat ngaku aban ong pi pangkariam da pile style ne pita make up ngade gebre ka bom juta make up am jule beautician hi ngam jule ru am jule handa yiki bale pat ngam benyiki nambar bangam tip ka intention ka jongki kalong kumno bon sin ki brew ki benyiki to ki kan thai ki bata make up ki ong Jezebel
ngangan ong ipi ki kentai ala pita lipstick ne pita kajal ne pita cream ne pita make up ne ka we ka bangangan ong le be tang na ka bentala jong lada ka intention jupi kalong ka Jezebel kalong ban seduce ene kalong ban penbit ene nu kata pil awan ha ka jinglong juga Jezebel re lada pita kalong ma pisngo tanat elade kata kamlong ka pop na don sekri jong ble ru ong sekang banta make up ban pentit make up ya kilok ka jengki ngangam ben ngai la jong ngangam ta hawai ka bangata nga kalong bitang lipstick bangata lipstick bangata kaksiar ru ngadeng dan ki bong ba kade ka syakri jong play kamlong ban bangam dei bandeng ksiar bajrong te ngong kain te kamot nganmar nga ka baduk te kamlong bandeng kaksiar bajrong te pise ki baru spa bandeng ganjuri bajrong rolong bandeng ksiar bajrong ba long shisha kaksiar shisha bajrong kalong namar ba kai mar ba kaksiar ba shisha dadeng jrong kolong ksiar kai te kamlong te kata ka jingkeli pa ka jonga e pi ki bawan ban wodong ba nga kalong ba te ka jingim ka jong pi pat pi deng da ka e ba shisha ne pi deng ta ka bakai sudah marbun sin ngi pen i betang ke ke ba sabar ta ka daw along tikum ki parsi arsap ngan ong biasa sinam ta ki pi ki kentai la daw blay penta rong sao yu suntiuru padeng ngim long menta la da ka rong sao hi kalong ka pop te ka snam kam de habde banden ada ka rong blue pi ene rong pink ne rong lit kam dan ru em ya ka sabar la da ngiriam ne nipong da ka badan burom la da ka intention ka jongi lai kalong bet bangem den ya ka intention kum badan ka Jezebel pita make up ne pile kum nur kalong bet mo bon ki ong nga bang habde ban riam kum ka bariam kum ka brio balatemen ngangam pade ka telang ngaran de ka liur wat ka telang ru kadang kwa ban phong e ka liur kan utam ka liur ki balatemen ki dang kwa ban net style kan utam ki barang samla hede kata ka jing net style ka jingi ka de ban dan ka de ban itanat ka jing net style ka jingi kalong bangam de ban expose pala de kamet ke jongi wat kita men ru kita tak hena ka banga ngai ki syakri jomble bun kita hena re ban tak manga ke ngomlong arapin puli ke kita provoke pini i keren chapang hena mo pen ben usnyu pat kini ko panya nga bangasna ka pen mi pen usnyu nga at ai kai nito nakabenta jong katangan stop nah ni namang ni ka jui kai ten nakabenta jong pi biang sa sisen banga bapi ong nga banga kamay hangni banyo pisa telada ngam desha bakamai ka bangan yo profit ile di wadi kadukan runga la i bang hapen mi pisa ban penyo bai wai hangni nama ka bai wai hangni ka de hadu shipo hajar par ka travel ka jonga man ka singi kalong 1,000 par ka tanga pen mi hangni marwe bang shi doi blade pa pipi o nga bang kamai pisa wat shim ya ka jinglong jong ki parsi wat le kum ubsen te nene kum ka im usaitan urung ubsen ulekin ban pen eya ka im te piru yo pa pilong ambassador jong usaitan ban khang he ka gospel ban yalap lada ka jing yalap ka jonga ka de ba wan na ublay sa bisharenga hade lada ka ta ka jing yalap ka jonga ka de ba wan na ublay pila keren ben yo munsim ko jong ublay lada munsim ko jublay udi badan hapo jonga ba khat yang ban yalap ka gospel ban keren ka jing shisha pila keren ben yo munsim ko jublay ba wan ban shong hapo jonga pemde ba keren nga keren munsim ko jublay tapi tip kita ba keren ben yo munsim ko jublay ba om dan jingma amen en ya chaprang e ka ban hikai pi balai ba klem shem layo e ka jubab balai ba ki jing e ki wan ha ki rimpi ingustan balai ba kata ka jubab ki kun kristan kim shem layo ka daw kalong ba kiduna ya kamlu ka bathoi ka jing duai kambang nga ong banyo e kamlu kamle ka kam ka basuk hable ye ka shkiduriao hapti ha ki thlio hable ki pun ki process banyo e kamlu mo cibun ki banyo banyo kamru ban hable bun ki beri ki khat yang amen ki teks nga Hong Kong hikai se ko nga bangangan duai hikai nga bangan duai ngarong ako abanang ban duai ko mapi tinga nga ong eti ban duai kam jejendan kam e ba pipinang kam dan kam e ban nanang ban duai nga kamao bo Yesus Kristus ni ban ningkong e
mo ka ba wikai ning kong kalong ba ong kumno wikai to jing doi ko pa jing ba neng long ko kerten jong me amen ha ko to por ka bo Jesus Christ jing wikai ko to jing kai ko pa jing ba neng kalong ba ha ko to por ba khem shim lapat ayo min sim ko jong blai hapo jong ki senran bat ki lang bor ki jong u ta ka daw Jesus Christ jing ula ong ken wat long kum ki parasi ban doi penjrong mar ki breu hi ki bat doi da ka do ka intention ka jung ki kalong ban penias ngoi ka breu ki breu Hare lada ladon pada munsim boko jong blai po jong ki lada ka jing doi ka jong ki ka jrong ru kam dei shu ka dei ka jing doi ka jong ki namar baktin tu blai ngo an ai munsim boko jong ah po jong pi ban hi kai pi dei munsim boko jong blai bai kai munshar ka bangarang ya lenti bar ka pertheng am nang wat ban doi haba pastor khot enga shkbat ban doi nga phet mar bangam don munsim boko jong blai ngan mot ban doi ka hab dei ban da nang ban da pin sngo bang ki skor jong ki tu ki bi sngo re em ka jing duai ka dei ka badai tang na po ka donur ru ka mai ka hana hapor ba ka duai bisa ibenya ka bakam dan kun kan dia kom do ka ut na syapo tengok ong epi ha ka ba ka jing duai kam da don kam ka jing nang jong tlit hoi la da pinang kata ka beng namar kam dei shuba duai ma pi ka dei ba mun sim o rap ban duai na ka benta jong pi ere ka mainting kalong ba kata ka ban yo pat kum no ban yo pa ka ni ka jing duai kalong pi hap tre shitam ban yo mun sim bo ko jong blai mar andau mun sim bo ko jong blai wan hapo jong ki jong pi un salong un sai rap pi ban duai anda pila nang ban duai pila don ka ni kata ka melu hapo jong pi ber kan kum kam lu ka penon kam haka bon ru kam lut kam lu ka don bai la kam lu kam don kam dan jing kam dan jing mat wat hau ba jawru kam lu kala ban at bat ka kam lu kala ban at hau ba jaw ha ka no ko benta ha ki ba pot ha ki ba pun rukam ngan la ban ong piru pitip ya kam lu ka ban la ka ba pot hab le da kam lu hab le ban le itu arting ru hab le lu sapo si pun rukam kam lu la penan kam kada ka banga no la pila don ni ka jing doi ka jing pi dai pila long sha ka ta briu pla yo yau men sim ko juble ban hi kai po jing pi sha pin long ka ta ka bor jo ka perthai pin doi na kita ba pon rukom balai pat bom yo ya kan ni kam lu ka daw ka long ba dan ki briu ki ba ong nga ki ba wan hang ni ong kong shisha ngala ka ban long ko ma pi ban ya la pat pi ban shit rehem ko ma pi ban e ko ma pi te da ong nga te la da pi kwa e kata te wan shining ni doi lang wan chini ini dua lang ni stress hitam lang pan yo ay kata ka bor kata kam lu kanang pa ondang in mi kung kita ki shakri ju blay balakit ya kam lu da ka kho da ki berni ngel ben beri ki jaga ke bangilek ang pan wanra ka jingkala dala poi chata ki kemuan la kho da ban elang ki kemuan re ban duai mo te kai ke banga kwa ban ong ipis pang ka jing duai mo habau Jesus Christ jungi nga kwa ban ya habau Jesus Christ langi pai mo na kini ka Marcos kalanong ka ba ka Marcos kalanong ka paningkong pinpe ka bakar hado bakat riu pini ya ka tu ka benta ka ba Jesus Christ jungi ustang ik paro usdang hapur paladet ban pen baptis yu saupo singi ba saupo mit u late ban buri ila jong shipor ya ka ba kanang ban yo ban pai kama troblay ba on kumno on tre ya ka ministry kumno ka kam kan ya namar ulit ben panrai no pa jong ubah benen amen andala dep no tu wan kin ben jedi ki senran reke ke bangai I mata ko ra ka jing ha ka palang kolong ba wat manga hiru nganing kong ka de ka lesson ka de yang ana mar pun sin kalong bet ba ngaduai along ngaduai babun rukom ki bri ki bawan ka jia nanti cunga henry ka tu ka we ka benta pa ngaklem duai ba kan ni ka jinga nanti ka banga ngayat kalong ka denem ka bawan mi kini ki bri barwan mentre banga ki denem ki balong shujunom ban ya tre ban nga ka kam ka jong me namar banga shukit rot kalong ka banga duai shiteng haka lada ke samtli
sam tili ki shipo tili ki points ki don na kamta ban pendiang ke ministry tengah duai kala bangalong aduai tang new tili ngai bekini ki artili te kesmo kala biang bet ka de ka bawan no ble pakora ka jing yang rei ba wat ong pat kata ka jing nanti ka jong pi kam de retang hata ka jing duai ka kam ka jong ble kala bande in marriage kala bande in business kala bande in school in college kala bande ki wei ki ba bon ru kom ka jing nanti ka jong pi ka ba pi la duai pat kata ka juba pat kalong dak hong pong angan ong e pi dei what you do jing karmen namar ba ka por bo jisu ngai ka por bo jisu dan ka tu ka ri klau tang bar ki badan ki mrat klau mo ka jaga ka ba duai ngai aba uble ulapen i ba de ban shim bo judas ru ba involved with judas ru jisu ku chingi ka dan ka ba ula jet mo ya what you judas ru kalong ba dala de kalm shim la be ya judas shim la be kam shimla le you judas marba habau jisu la dwai ba uru haba de ban wan lang ka jia ni ti ju kalong bet ba jisu usha akata ka jingalam ka jong ublai amen sha akata ka jingalam ka jong ublai takadau kata ka haba ka bakut ru kam de ka ba jisu judas and de judas ba jisu amen repun sin ka banga ngai ba haka jinga enti jongki kun ku jong play kam dei tang hapo ka balang ngai ba uni ubadan bhai ka pisa ka khambun kalong bedla kalong bela shani abe hauni ubrio ba onialam me kan ka ministry kala shani abe ha kan ni ka brio ka baju ash ka kam ka jublei ka ma ka we ka benta ka boblei ong yang ka bathala ban shani ha brio hajong apun sini kani ka benta ka thala ban chena bri takada ka impangayang kani ka jaka ka bangayang kani ka jaka ong lada day me ba khot yang mehi man sa pandap ka china kamparo kani ka jaka amen teka ka bangang ong ipikum ki shakri jong blai api ben duai shakmat pai kmat show blai ba uneka kanu ki break bangan ben trebe pi ka de ba blai on pun shai ba day ni em ki tu ki ben ya ni tibet pi kana ba ta jing kana wan amen kana taka jing kana wana ka jing ni tiga jopi kam dei tang spang kata spang marriage ru ka be kalong spang marriage bun ki kana samla ki ba wan hang ni ki long ki pom khuchu ki pala armet ki kam chimla le bani thu ki kimi ki pa jong ki pa ka wara jing ba kan ma ka wele ka ba kam feel ba ha ka jing ni tiga jong ni ki kristan kalong ba once bangila feel ha ka marriage ngila feel namar dan tang laisen ha lai teli ka banga ju shim karpang ha ka jing im junga kalong ka wei ka jing im ka jing yap bar ka shong kha ka shong man mo yim chi sin ni yap chi sin but the marriage ka ru ka de belong chi sin ka ni kan mo ka ba long important ha ka jing im ka jing kum nongin im ngim tang chi sin pala de kata ngim laban im pala de ka ars pas nem ruk bang ngi im tang shisien ban shisien kata ka jing im ko jungi ngim kumno kata ka dinjat ka bangi i hasla jene ka kendo ka dinjat ka bakumno ne andang yap ngi i kata ka dinjat jo ka jing aurea ka dinjat jo ka jing to ka jing dinjat jo ka jing ya khala ka jing ya ke babun rukom andang yap tu brio balong kum tu ding im tu pertai badan lok pa di im tu pertai waktu ubak klim ubaya dat ubaya sho ubaya ke babun rukom mo te kajingyap kawan tang sisin ko mga kali gitu ki itu brio bawan ngan padawai tahu itu brio pakalinti ngan kali bala subu ai coba palat tengong ba piwan si sela pertai piwan nak benta jong no utawa brio wang uni wan ure nam ta jono ngong em si sembawan si pertai nak benta jono ti wan bay wang pikam sim lawan ba nam ta jono piwan tang nam ta jong kakiat dan bawan nam ta jong kakiat dan bawan nak benta ublik pha nak benta ban nyala pe gospel ublik pha nak benta ban long ka jingsha ka pertai rebun menta ki kun kristan ki wan ban le aurea kiwan nam ta ka jing aurea kiwan nam ta ka jing to kiwan nam ta ka jing khai drugs kiwan nam ta ka jing tatlok kiwan nam ta ka jing ki babun rukom but ke marriage mo imde ki kso imde ki marat baka jing shok kha jing ibun shok kha pathar sheki klau ki betap kumno blai ban yo ban kurku kumno blai ban yo kurku ya ka jing im ko jungi bari ba feel ka marriage kam shim lot wai tu blai ba uni udai nem to bri ba wan ha ka jing im ba dei ta shim kurung
singkrung jongane jongka ngakan makan lihat ngan suya tu ipi ba kenang ba pinong ba kumno pat nginte ba uta ude singkrung mo ba oblei bo wat ongre banga ngasong samla hadukat li banga nang samla ngam jupo tere samla kalau banga mon nuru kam dai kumta nado banga dang le classroom ngadon hi banga mon ben mo te ngadon banga mon tang ba ngalai bepat kalau banga ngaduai hako ike sing asitu tang gawe namar don bun ki bo beli ben pau tang ngene gawe kalau banga ngalai tanap hayu tau brio tu tau de u tau brio badang ngandang por banga dang le kelas te mau te le kelas po sinatinis mangapa po sikim tengah sia lentino tu tau brio sdu ianga te kam tamu de rupa sa maupan te unde khasi te kat badang imbat ka perthai te untip ba umlong ban yo bom palong kristan mo bon sin ni kun kristan ni tu thaba be yo bom palong kristan bon sin ki ken thai ki ju kam itanat be yo brio bada kat kita kejing penbiak jong syaitan ya ka ken thai long man pe be ki basabar ma tengah ruah kata kajing tanah kajunga di bah brio bah di beli bah tengah ruah lamon yu umma tengah deh ke brio ke baju lejeseng tengah kata kajing mon kajunga yu nama di bah brio di beli nama ngasyid ong be kajing ya lenti kajunga ma bah amla man penkalai ke mensim ya kaduk ya kadur tengah amla sepan penkalah Henry ya ke mensim tengah la kata banga ngaju ong ma ngidon la kajung ka quality ngidon la kata kajing tanah kajungi ma te kerja komno te kat tahu beri ulah pakali yang ata bangat dan dengan ini ujung tiang pat namar panglaya cipun kajing syap harap kajian tiga jonga te kat tiang be yo bau tu beri ru dan samla te yo syap harap ya ka bangam ju ya lenti kam tambu de kelajat tem tambah kata kaji tanat pada u kading mulai tanat sebab palat u tambah kadi badan bikut kajing tiang pat namar ba dadu dangrit u beri ulah cepelat yang bangan syak buat kibriu ki na dangrit dan ki batrai ba ki persang ban male bijot yang na dangrit handeng light bed tengah don be kutu kajing tiang bed bangan jam sejam chuchen rang te kadon hir kajing tiang ba yo tau briu ba ngang itanat yu don samla yo ba syak harap ko bala aja kani kajian ti wat haduk menta te kala le komno apai kematro blai ngakamai ka we kaji kai ka ba hikai iwe imes RM perbangan le school ti ong bed ada wan so pastor ru kan mau ka we bawat patre ka pade ka ichong pi le ka we ka pi tip kalau ma pi pai ka ma cho boleh pen shai lau de ne mu tau brio bo boleh bu ka chim chu pi amen tengah kan mau we ta ka tiang ka ba ka sakri ka jong boleh Miss RM i kai nga perbangan le school po mau pan ngam la man klet i ji kai jong i jadi ka hak moral science i kai kata podang kelas 6 te kalian kemenut yang andang lalit kelas 4 tengah internet pula itu brio nama rudi bapa brio kala atrak payanga tengah pai kemat cobleng ong try ngada kerpat kemat cumi tu dapat syai ba uni udah ini mutau brio ya kebangan ya nanti kesni kerta kejumjungan namar basi semangatri ilunu brio ngalatri bet si junom pangangan mla banyak kelapa ada aku nunggu kombu hanya itu dapat syai nama milau udah ini uni brio tengah kami simlayo jubab teman kasngipat utau brio one bed man ban pakali yang amo te long tamu long bawan bete ban propose yang te lekan kumno tengah duai kemat suplai aku ikasi kata kacing internet pala di tahu brimo namar ba kapen internet aku ka haki pun rukom ka rukom eju kalau pen internet mo te pun sini kentai te ngipe ke bahasa bahasa ngipe ke bahasa po hi kata hi kalong kaju kame ngam tip senrang ngam lak ban bisar pi kumno piat na kamta jong pi biya bet padu play ram ta kitu ba auria te iong kitu ti auria te iong wat ka khayap sao dang la khayap sao i bedang serti nam ta ba auria hare pi ki bala yo brio pi wan ngai tu mikini serang mo kini ki wan tang ba kwa ban yo ba me pi khen kan mai ba me pi mere tong ni pas tu ba anda kung tang ala duai play teng okay ko terang kerpat kamat itu syak pangan le ka jingum jon ni brio kerpat na krok kan you play kata kacing duai mong syak pangan le ka jingum jon ni brio mo par pangan lai tenat pala diu syak pangan le ka jingum jon ngan penkalai u sisangan pakala kristani u la da misya temen sim ju play ong kai nga ya la jong padang le gang
Kila jong dang legang. Te ong pat ban pan kalayo gang. Kata ka bo mensi mo ko jo beli ukran po jonga. Adang dei ka report hai remote ban pan kala pa dio report hai. To lahi. Atau kado kala ban pan kalai kado. Kan mala. Wadah kata ka poru. Ngakam shimla pensngap nai ka bo mensi mo ukran. Ada yang dua be kata ka por tengok ngantre da ka tre be no ini beri mar balai pa kata ka mensi mo jonga ka kwa palat mo atip bon pi ben jumpi ki kan thairu. Bun balai bagi hap balai ba bajot kada kolong ba pimtre ban pen ko ungu pimtre ban snap kamar ba kadon ni ka ban asyapo ba ko abe ban mat ko ba mat ka im mo nga aingu ublay nomor ba ublay udan hapo banyarap yang nomor udan ka plan salendet lalu dangerin hako ka singi ka shwa ka bangangan nganlek bere kendu yu Ahoy, kata kapor ngong ngatre tambah klem padio pa banele kendu mo te kaja komno te laja komno ngapos ni kata kajing pos ni ka banga phong kai syua ka banga ngalamut saila yo blay mo nomor olah pareng juga kajing tip ru nomor ba kata kajing kata ka kajing pensoi ka pajong saitan kakmat ka ba lens shop kakmat ka ba pen matla no kajing tip lem Namun bebalai tengah iki kata menster parangap apa seni kajing pos ni bang apong jain li. Andang lapong kita jain li. Tengah yang lang bad utahi uduk harmo tahu ayang lang bad uhi kata jaga ngapong nagbali syurniang. Anda lapong la amut kenro armut dengan rung support church. Anda lamut ban rung hamar kunta pom upertat. Pom upertat hasiteng ka jaga kapang marung sipoy mali. Tangkom tas terlap palap san kasapti junga bali paro. Daka kendau sao sudah kajabo no hamar kumta habang apekin yu tau senrang apekin yu uru upet no tengah lasu yang ken marwe be kata kajaka kaba ngamut ban niliat badu tengah kendit no thread dan tangkat tu kat nisni lapau ba ula aju tau senrang ula julek ban pen armet ya bun ki kentai hang taken kadika first do ka bau blay sedang penpau yang sepang kadi marbadai ba iki ba ngamtre amjo aipor ngom ngamtre iki ba ngamon ngaong aipor ngringa dua iki ba ngamon hi ngom be ngas ngoi pi para ngas ngoi pi men hari iki ba ngamon ngadayak sa chopo bangan yo ke juba amen tika iki ba ngamon oi pinam tapi iki kan thai sepang ka marriage kan mau Kasyong man kadi balong itang sisian. What you share ya ka kajing it kalong kong ka ha ka shibilor. Ada pi share no ya ka. Mo one way ru ajing it two way, one way ajing it two way, one way ajing it two way. Teka to ko kala duna no. Anda pilai kendu be ro tu brio ba play mo bu ha ka jim jopi. Tu brio no ka tu ka brio kan sa complain BP. Oh nambar ba pi pala di hutu takadaw pile yang akum ni wala da pigi ute oh nomor ba pait pala di tu palelel ayo tu takadaw pawan ken pam air ka hok ka jonga pale yang akum ni kumtai ka komplain ka da kawan nomor beli kata ka jing kala duna ka jing kalau kum ka ka shipilar nai share panu penuru show ban share hai kemacu beli wat ki kimi ki paru kim dan hok himdan hok yang ben ong jid itu na jid ni na maraka simkurung dai babu mapi dai ublay babu ni tang ublay batip ya simkurung ko jopi takada ben paik march ublay ba ublay pun syai lau uneka dai nem tau brio pa pipinya ya shirta ka jim jopi nai pen sngowi ki parlok nai pen sngowi nunur na marka jing ya denti dai pi dai tang pi bet bat uneka ba pipinya ya amen Amdei tang kata wadah ka ban syakriyo play ru naya jet parlok ban syakriyo play naya jet long pi ko mo kairang abaw kairang usliang ka oklam syam lapet usliang marway kata ko kam syam lap up bagi taki parlok kanya di lang bat ulet bet uyal bet marway ban kiyo ki tip ban kiyo ki lum ki wa Baniya yang bagi crocodile, baniya yang bagi nugu jing ka jing nanti ka jing bagi ni man di
Tengah ngon pi ban syakri ublay wadu up parlok. Wat bet yaki, yai bet. Ada i kesini balik jasem, lej bet. Wat up yaki, yai bet syakmat. Amen. Nai jet parlok. Namar haka por ka bau Jisu Kristus jungiru. Uai don ka por ka bau in wa wat kisenran ki jong uru. Ulej ban pelut por. Ka por ka jung ulej pelut bat ublay. Hooi. Mo ka prophecies kala ban pau hak por bayo don la ban ong dan hangani kiba don ni kata ka jing stom dan hangani balong kata ka prophecies kala. Henry kata ka bau ublay un hikai pat ya ka tin ka jung ublay. Anam la apa babon beri. Babon beri mla. Light sotang la pila long kerpang bak ma jublay ke bau syakri jublay kerana tinaneng umensim jublay hikai lang ya ka tuhi ka ju ka jing hikai. Mo ya ka tu hiti ka ju ka jing hikai kamba menta ngala bani kai pi pangani ka jing tuai la ba pir pi bes ngapi kani umensim jublay un hikai bi ngepi anak benjana ka bangakren Henry ka wei par ka jing hikai onam la takataw Jisu Kristus jungi haba uladep ban yala uladep ubur ui no wadi kisenran ke jung ulet marwesh ka rikla ban yo ka jubab na upa manet ban sngongo yo kupa ban syakri ublay wat ju jet parlok once papila jet parlok kan pen ye pi ka jing yan tiga jung pi na marba pira pelong mentors ya kitu gibri wa ka jing jopi emar de taw mensim ko jubli bade balong mentors ya ka jing im ka jongi dan we bri la pelong mentors pala la syutang ya pastor pira tala syutang ya pastor bante latang syutang ya ke carry bed latang syutang ya kiba la kong real bed latang syutang kiba bon rukam mo kiba syakri jubli tang itu yi ke jing duna ka jigi kendiat ki stop kan bada jasem dan dia tak beriu temangi. Ni dan ke cunduna. Hari la pibo yo mensim ko jule unhi bo ulong mentas ka jim ju PM unhi kaya pi api pinami i ke cunduna chungki wai. Bon ki syakri jule ki bawan ban atak yang ngam lait ban atak kalaya ki. Namar ba David ru klem sim lait ban atak ya usol ba ule bom de David. Ngangong bon ki bushni yang ha bon ru kom ki bede ki syakri jule ngam lait ban kata ki. Marada ngan nam lek ban kata iki mar kide ki basle ka juble han renga ong ba kata ka jinglong ka jengki kan sakta iki ndai manga kan sakta iki ngam dei manga ngaya kan tila jong na kada ka jonga ba pindu i blessing anointing on today amen takum tahiru ki syakri ki juble pi lada pidan lada pi ba ki syakri ki juble kiduna ka jingya kan ti jopi lada pidan syai munsim ko juble ba pila yo ta kamlu ka ba shisha ka balong munsim ko juble shisha pinduai na ka Pinduai nak mentah jongke. Lada pi kuat ban keren be face to face. Naya le Judas. Di lada kuat ban di be kembali Petrus face to face. Wat le kembali Judas ban di na dia. Kita dengan om data hakata haka marriage mo wala ki school ru nga feel haka jingim ko jonga. Apar balapas dan we bang kilet lo dan we doktor dan we nurse dan we ta. Halas jet ada jet kol mark lam pai kamat trouble ke jing puli kan ong piki kena nam ta piki ban puli wat pek wat pen snow ke piki mik pa ju piki keren do I show play ka talent you ka give you ka bau play wa ya pi mudur ngalan dep ya ka BBA ya ka PGDCA ya ka designer ya ka bon rukom ngalan dep ban puli mentanga ngadan hangani ngasong hangani ban duai Jin bang adalah pai kemat coblay kata imat lasyong lalong pastor anong missionary kata ngala posya kada feel namar bang akam sima pai kemat coblay wala kalian ke business ru hakalian ke business bunsi ngai feel hakalian ke business tamar ba kata ka discussion kata ka plan ka bangibo kolong bangibo itang para brio kami sima bu mungkin ilabu betang para ngene le kata ngene le kata hane kami simla bu padi blay kata ka meeting badan pai kama chuble ke jingdwa tang badan dan ke jing feel takada kan banga ong kan babon ki kristan ke loki ambassador jung soitan nang sina secret u soi na syakat na secret ki kon ki bom palong kristan nang supply kristan sina secret sina kiat sina ki raja ki tarak ki parat kwai ki babon rukom Shina ki kunjung soitan long ambassador we ukristan nong supply hanu kata ka jing sukan wan hanu kata ka jing ko jing kya kan wan
Kajing ka ngimla ban yo. Marka jing pandap bawan no blay kam dei bawan no briu. Amba baro batawa sela jini ka kendo ka balong ban bam ka bo blay ta. Dan ki bom long ban bam haba ukhang bom long ban bam utip na ka benta ka koi ka khia ka jungi hi. Api ki kmi ki pa phinang ban ai ya ka ba dei ya beng ki kun ki pi phim ai ka bom dei ban long tu tip haba blay jungi ru khang utip ba ka long ka kan kta ai ka met ka phat ka kta ka koi ka khia ka jungi. Amen. Aku aban ong ipi. Mo ba Kashapang jongu kashapang ka story jongu Samson. Ka story shapang jongu Samson. Mo bau Samson ulalong ubala jit padu de nasar jong ublay. Melong ban di wan, melong ban ba ki bom kentang. Amen. Udu nasar jong ublay. Bat ni ki kon kristana ni de ki nasar ki jong ublay. Amen. Ya Samson te bantip hang no ka bor ka jung u ka syong hab use da ka dilila bantip hang no ka bor jung ka syong khanang ban yo ban penyap na yu na marba u ulayele ya ki Filistia ulayele ya ki nongshun ka jung ka jong ki u Samson walale ki ya ki tu ki nongshun jong u ma te yo Samson apa nakam da ka dilila ban le kumta balatip balalap hakata ka jingbi ke jong u lalap baka bor ka jong u ka shong house nyu baka bor jong Samson ka shong house nyu mo teka eke bangangan ong ipi ni ki kun kristan te saitan ulatip baka bor ka jong i ka shong shanu ni ki nasar ki batoi ki kun kristan bau beli ong wat bami ki bom kentang mo wat din tap dor no ela di ko di Judas usaitan utip baka bor ka jungi ka syong hanu ka syong ha ka jing duai mo once baki kun kristan kila duna ha ka jing duai usaitan uyo ban target ya ka yeng ka sem ka jungi di ka jing duai bau Samson udus nyu hari ki kun kristan baki dei we ka jing duai mo haka por balayo ban kem ya u Samson ka baning kong lale kumno yu Samson adungi ki khamat ki jong u anda la dungi ki khamat ki jong u yo isu chanu la yalam yo u yo isu hadu aku ka por ka bong yalam yang nunu kunjamau pakana ba anda la pai kamat choble ban yo be ka bor yalam yang hap khot danu ban yalam mar bo isu kot yan wino ban yalam kanang ban yo ban prai katuka kajaka baki don katuka jaka kajaka baki alum lang gitu ki Filistia ngangan ong epi lada pidunai ka jingduai pi kun kristan pidunai ka jingduai setan ningkong syaba orwan pedio ban penna kami pi undung syai kata ka khamat ka jingpi ka khamat ka bakenjam mensim la pi pinami i habaka khamat hi kamla ban i bakenjam mensim pi kloi ban thrais new ki wei pi kloi ban pharep ki wei pi kloi man keren kitin bom dei ki wei mar bakam dan ga jinga tip lem shu mi i shu laki tu ki brew ki le ne kim le na mar bam dan shu ga jinga tip lem mar ba pi du na ki jing dwai ngan ong la da pi ki de ki kentain de shenrang bala bonsin pila shu jeler tan pharep tan pila shu keren tan kitin bom de ki wei ngan ong ba namar ba pi de ka brew no brew bom judwai namar lada pi de ba dwai dei mensim juble pun kondu po je pm on batai em kitu ki brew kum julia kum ta tim julia Hari nabar kadau, nabar pipi pemduai, kadau pila syak pen matla hau saitan, kadau pila keluar ben parep ikiwai. Kabama kalong, namar bau beli wong pemnu, hak simba kado. Antap matla noi kakmat ke jengki bakin nami i. Bakor det i kita kibri anda ublei antap matla ki kamat jengki papeh penam dan syui kamensim juga jengki tip lem. Tapi dia kata. Hapur bai Samson kelem simla pom te ya kakti pom bete kakmat kanaman penjinjar ban pun kulmar maka kakmat tadi kalenti syaka donor kakmat baik kakmat baik namar balik ba
Usoitan uyo eka kamat. Bali ba ushim eka kamat. Namar ba kasini ba kadur tu sik unshan hakani hita. Hakani. Naka kamat poi saka kli poi sapa handela da pite ki bri ko bedwai pin diwai pin ber melo gitu ka mensim juga cing dan ki kentai ki ban pensoi katu kum tam ta. Ki harap yang aru ki don gitu bri ki ba harap. Ki wan man padwai naka bentau lok jongki. Balai pet di katu kat ni benai. Balai pet san chiu bat liang kentai bat liang serang lai pet. Wan padwai ngadwai ngasajit andala wan pai biang ulok la syakri la ible hakmat ki babun briu ong kumno me tak talayai bat kami la shot tendep ngam tips pangga meaning ayu shot tendep tak anda mentang asnotu shot tendep kemudian kan nuti kemudian kadeka dekat kemudian bangapan biji shot tendep aku aban ong ipinam ta jong pi ki kentai baju trai sniu man sim tanam tala jong am ta ki we ya badang samla sati ngam tre Antre imarskan han uladi beri jong pite kemnungangan man ngaap yo beri bo bleng pensyai badai ne muni here ba pi pensyukaran tam yang kami hap here ngaong masusan ina kam tanjong pi ba pi wan ma trais ni wan parep yang banganga mon ni ki brio ni lok jong pi masusan ina tanjong pi kadau kalong ba pi dunai ke jing duai sakadau setan yo tap mala dung ya ka khamat jung pi papim dan ke jing tip lem ke jing sngongo bakum nu ba pi apa ding juga laya pet ru pidang poi hapoi angan ong nem ta jung pi ke kentai ka jing ba brio kadam song e ha ka dur ka jing ba brio kadam song e ha ka jan ba phong mo dang don ke kentai ke bakam pabrio panyanga takada ne banya pi kada waju so pabrio dang don ke jan kum kadi ke jan ban thit kum kadi beng dang yo hande ka donut ban yo ka ya ka jinglong ban yo ka di ka jinglong kan bapen pabrio ya no ya ki brio de ka jinglong kam de ka jan sakwan ong Jains kan han dengan pong bed. Ngade beri baju pong bun tangi jains kan han. WRE pangan pong ki jain ke pangah tiu syutit na podukan. Bun sin ki jain jong agade jains kan han dengan pong. Shunrang balad don lok hite ngam tere pin pong. Am tere ben pong. Kilalong scan han hanga. Kilalong scan han. Ngaduai na kabenta baka nam ta broken marriage. Ngaduai nam ta broken marriage. Pat bun ba ke bawan hang ni. Kabet biang kayo sim jupi piwat ngahi badwai nam taka yeng sen ka jong pisia ngangai pada dan hapadeng chini ki kentai ki baju padwai lok jupi pe pipi la yasuk pia san menta ngangai piru pipet ya kan dia bangang keren ngan syam yo brio bangang ap boblin umpa ka jim jonga Henry bangan lusya ka tiar joki waite waju tarai sniutan mar pidala tarai sniutan kamu marah jing nga hoi si benai ngan pang kamen sim si tayo ngan ambam lai singi ngan ambam dep nata anda beli lapan kia ngan yat biang ngan yat namar bang aklam le kabadik yo pi kan yo bapin yo tia yo dem bapin cuan parat iki we bar ka we ngan penkut hang ni banga ngam sngo ngam kalong ba ngam ko abo beli penher keput ipi ki papan parat yang Reka we ngakwa ban ong nakabenta jong ki syakri jong blay paro. Sngo ba pi ki shenrang wadu yai barka kentai banit bani syakri bar blay. Lada pi de bala don lok ngan ong biang. Pi bala don lok sngo ba wad yai re ro ka badang long bat ka kentai ka badang samla. Lada pi yai laingut sangut ya don lang biang. Hari palat nata ba pinjai tang arngut wadu yai. Namar datang naka jingle ka jong pi yangi ki bomle syaparep lang. Mardon tik belale kalok armet haying ulok le chakri om le chakri ki brio tangkad nu katukan ni benapan ban rokot tu kena balayaya lang la armet dei da ka jingle ka jong pisia ka ba pipi le syaparep lang ingi pa ki bomle syakano lang ken pat ingi ki bomle
Te kana ka benta jong pi. Panang kami ka jing start. Ka kante hero shen rang. Kam julong bani syong kai lang tang arngut. Kam julong. Dan wi kong wan hani wan padawai hani. Kam na mention ni ka kerteng amdai tang wi kong bon ba ke bawan hang ni wan padawai. Kong ulok junga ulak klim yang bat ngarang klim lang iu. Oh pilih kemta. Oh ngamut ro kong man klim. Tambah don utawi briu bangai kendu. Tawan haying tengi share ka problem nga share nga itu ika jinge ba ulok junga ula klim yang ula le ben yang ula le bomde yang haka ta ka jinge share ka junga ya nga poi penban ya tiabat ka jinge share ka jinge ka problem ka jumpi ka de pini tu show blai. Ba boleh heal ya pi. Heal. Kam tambah kan marriage. Boleh nyoban heal ipi. Siapa kan marriage lay nai ya tu inu ro. Ada piman ya kan no brio lay direct. Lay be direct. Ada pai kemat trouble. Pai kemat trouble. Bau boleh pensyai pi ba day ne bom day. Kenapa soitan an miore. Daka dinjar ka bakum nungan i de ani selaju ni kendau. Utu ba dolok utu am sya kum ta kam ni. Katu am sya kum ni kum tai. Daka dinjar bakum no. Tapi piye? Nawaru jisuang buat ikidin jati jonga. Tewat bingin long kinong supply jong saitan. Ini ki ambassador jong saitan. Re bingin long. Kinong raktin siim ke jong ublay. Ban penish ka pertai. Bangin yim long kiriu pertai. But wat sya bo saitan. Penan kami pi kum katiar ke jong u. Penan kam hai ke jing duai ke belong kam lu. Kenang bau saitan amiyo bandung ka kemat jong pi. Kanang mapinam dan nega jinget teblem kanang mapinam la mensulit parep kulumare ki brio dengan OEP pelut ke por ke jing duai anda pila pelut dia ke jing duai pila duai ke majumlei ba pinyo imun simu ko jublei mun simu ko jublei hi on hi kai pi kum do ban duai tega ji kai kalong ke bajrong an kut hang ni reto blei ke jing suk on kur kui pi ba tulong ro ke jing kur ku kam tam sikite bo patte ba ji sukre long try pangang continue pa de ka point ke ba ar ha ka wei ba ka video amen.